Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kaseng samlash nong tenring hapok jingalam jong President badu General Secretary kila late ban ai khublei yau Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing CM halor ke jing menjur jong ka District Council yaka ain ro balatip kumka the Khasi Hills Autonomous District Administration of Elaka Amendment Act 2023 kaba penkubor yaki seng samlash nong usamla raknam nong spung ula ong bakum ki samla Kis ngutu ya ke jingla jong Chief Executive Member ban pentrekam ya ka an ka ba penkup bor ya ki seng samlash nong ban tenrong lem ya ki jingkit ki bakhia hapok gisnong gitau bat ban tre na ka benta ka bha ka miat jong ka snong ka tau hi barok away Nidap lagi jong sokmen ka bakhra bu yo ban ban kendu siam nomor ba nadu ka isi hapok ka jingilam jong usiam layo ban pas je tu kebel dak apa lemba jong ko benar tu kendai tarik jong beri tak nak makalah itu yang arta usah lah yo pas tu kebel te nadu tu sekali kum kesang samla ngidan ta suki kan nomor yo no ngelam ubala ben yalam tei kon samla de halor kata kon rem lemba jong tu bel yo ben wan tas ngai pat ben pen puram ben ai kublai ya u CM sa ri ke jingla jong ur kat bat ka isi ke berlong aki tu ka iya tu kila isna tu ka pelku isna ka berlong yi ben yo ben wan syakmat ba khanda apsu hadu ben wan ka tu ba nomor kan ni don ka jing sopi ini tu ka jing sha ba UCM hai de u bana ka snong tu tena tak da ni don ka jing smo kan ba kum ka sang samla snong layo ben penmi ya we Robert Hat benlong kumsiam nata kadang ni ro kun samlan ko mi kwa benwan syakmat ben ai ya kata kajing kublai ya ka ya usiam rangkat bet ka isi kan kecing ya kan kecing ya kan ka ikhtiar ka bikila wanra na ka benta cui sang samla ka salong kube ba kirang ba dong kumta terter tengi khot ni wer lang ya paro ki sang samla ki badan hakathan cui shinem kan baro ki bahap hapo kajing pet coba KCC bagian ya ni bu kata juga pat bagian ya mi nanti hak tu ka sengai kat praterik tu mentau bne Januari apo madan pulo bagian mi nanti kenang pa kanong kecing internet na kabenta cing ke samla bat kanong hiro kat sengai ke ban sa cing kan ma ke ban kemian yi nomor pa ni la yo yayi ki samla la itu lo daka nang le sekmat ni tre perangkat kajing kubuat jong ka ai nang nei sikmat ni yo ben tren nak benta ka pha ka miat jong ka snong ka tha bat jong ki long salong